te ka kuteng ngalabu ayu ka Bible ka ong syapang ka hok amen ayu ka Bible ka ong syapang ka hok tinglai de pan yuai tinglai ya de bet syakak chin ka jok play ni pet nong Isaiah ka nong ka ban riu pasau ka khot ka ban riu ayu ka Bible ka ong na bangi baro ni la kelalong kum ubom khoi bat ki hok jongi baro ki long kum ka jan da tingit ni yak style no baro kum ka sla te ka jing bom hok jongi kum ka le air ki la rong no yang ni amen ya ni ka de khot ya ni ka le nong ya ni ka bentang ani thui pi na tu ar hajar khat lai ngalai yo ya ni ka bentang tin rei ha tu por ki jingmut ki jing perkhat ki jonga ki patya ngashu snu tho tak khin thiat chapang ka ni ka bentang bat ka taru ka long ka badai te hen rei kak badang ya ki sni ka badang ya ki por ngane tho ye pi ublei unang ban ya le ki jingmut ki jong ki amen long ki bas mat bha bat puli ga chen ka jong ublei bat ngane tho ye pi let's say sans na men chua pi puli ga to ka khot his no tho hai ki bentang khin dia but hadi nang tu pat anda pila puli yang pio pat ke ka bakam thamai men nama ka chin ka jok play ka de ka bayai thamai man la ka sngi tengari tho ye pi man ba pi puli phirang yo shu shu ki jingmot ki ba kham yar nama ka ta la pi puli ka chin ka jok play kalong shisha ka ba bang ka ba thiang hado kata te ka ka ba nga snu tho ha ki por ki ba la let no mani tho ye pi kalong ba nga snu tho tang ya ka to hi ka benta ka ba la se menta phi ya kendo ya ki ni ki priu ki bom palong Kristen la se ki ki Hindu la ne ki khasi ki bom palong Kristen ki ne ki pa ha ba la se ki bom ju thak ki bom ju shukor la se ki ba em ka jing em ka ba bom ju kan snow si ya no ru han re ka tin ka jok blai ko ong no ka ong bat ki hok jok phi ba ro ki long kum ka jan ba bit tingit kamu buat bang kata ka hok ka jongin em kam don dori hak ma jong ble ka long kum ka jan jabo amen mano ban chim ya ka jan ka ba jabo let's say kum ka jan sat yen ka jan bangi nyak ye mongi sat yen te ka buat ba kam don dori ru em kamu upri la u hok sakat no kat no ru kamu ada prian hiu ble kamu don jing pen em amen Tinggal semua tu tak ha kita ki por ki bala let no te henrei mentu keski kat bau trai u onginga ba pan kren chapang ka hok ba ha ba ula ai ngai ga ni khat mai bol ula pen iyan nga ba plan ikam i ba ha ne bi ba ni le ki ba ki kam beret ba ka ba ni le om dei re ba nila ma ngi te ban le ya kata wa ibadat pile ba le se pile ba ya no re no ha ka no benta ngam la ban tet ke ba pile ba ka ba re ne ha ka ba pau ne te henre tang kita ki video i ba uble utet ya kata te henre ni de ban snu tho ya kan ne ba itai kam beret ba ba gile om dei re ba ni le ma ni henre ba ro uble kata man te ni tho i pi ha ba nga duai ne ma se duai ngom trai ngom long i Padang ala kat niru dei membe penla hari ini tu ipi kata kade ke bang asu duai tangkum idak bangan nom snow serong hari hadonut pan ngaju ong kumno ong bade ke donut jongahi ke bang atrang banle nama kata ublei ru ula ublei ru ulong ai bore ngatang bang asu don hi tu mensin snow serong re ublei ba bade ke donut jongahi gitu ki bom la ban le gitu ki kam ki ba bade ka don no runar jong ki hi nga nga se mudur bhai kata te hoi ka jingkran te kran hi da ka jingai ei ublei ngala kum ta de pang ba kata ka shumi na shentor te ngam da snu thu te ngando ka don no ngam se na snu thu ngando ka don no ba plengi kam i baret ba bhai ba ni le kamot kam de ka jingla ka jongi example gan ai menta na mar ba na du ada zakat lai habang alat terang ban syakri ublei. Na do bang alat terang ban syakri ublei te ublei ru
uyo ikan yang tak jing terang kejong apa nomor banget terang upen ipa wenyenga hari jing pos new upen pau tu hari jing pos new pek utau beriu selek entar ipa kata ka beriu selek entar tapat aja shisha bat andal aja namar balaptip dom shu dene tingim dom shu tiga ni katakin ka hak kejong ublek ka ula pen pau lupa te ula de biat ho lupa ka bodda ka jing pen pau jong nga salah te nama example mentala da ukhlapen pau lupa nga te kamot bala da kitu ki priu ki lesni nga kamot kan mega jing bitam kan mega jing dom te la da ngadom la da bitar la da ngasngausi kamot nga larem nga la fail te hre na ma ba ula da biat ho lupa nga te kamot nga la pas te ka ka jing pas ka jonga kamot kam dei da jing lak ka jonga hre ka ka hok ka jong uble te lese ki dapat ki de ki priu ki ba ki chale yo i pau te hre ublay pada upo ang dono ka jongki makin smart pun puli ka chin ka jong ublay pada haba ki puli kanipat ka aiman sim amen taga to ka hak ka jong ublay namar balay nama lara pila ru namar badan ka ninte pila example man tagi priyo kila keren ko ye pila yu I la sha keren ben yu anes la sha keren ben yu visu la sha keren ben yu to la sha keren ben yu to la sha le ben yu to la sha le ben yu to taga mat kani tak mati lang bakak cina jauh boleh berpila. Lada ondan kini piu ini ni kini di riu pertai. Nama bakim tadi kak cina jauh boleh kimla banyak. Hak hak jauh boleh boleh kim tip tip. Kenapa kata ngalong gipi ba kiba yu I paru. Dei nama kak hak jauh boleh bula penpau bat kiba yu I paru. Haba ula bohi mau hak dono kak jauh ki bakin boleh kak cina jauh boleh. Kamu kira-kira ni kah hak kejong beli kepala dia tu lupa lah batai lupa. Namar kata apa kawai ke kamu kau hak kau nile kamu om dere kejing le kejong ni paro kadai kau ublei kulet namar kata kamu minton hak amen. Kamu kau hak kejong ni kadai bet tang kaserget jod. Te ni pet susu menta Petrus ningkong kalau nong kau kalau besar. Ubadala dehi ula bakno yigi pop jongi haka met jongu halor kata kadien bah ba ula yap sha kita ki pop ngan yo im sha ka ho ubada ka jingjingan snam jongu ula pen khia epi hamni ni la yo yisu sho ba mani ni long kita gi ba pop kita ki bom dan hok hanre la pen hok yangi dak ka bau jisu ula syaya halor ka dekna ba ula long pop ya la di ban pen long hok yangi amen desna pa ha ka ne ka benta pin yo jingmut pa ha ka ne ka benta nama bon ha lese pidon la la ka jong ka jing thu lese na example menta lese ilok jong pi ne himan jong pi ne para jong pi ne ki bahaya ki bahasan ne lese kidon ha ka jing pang lese ka jing pang ha ka pop la ne haka jingpang let's say jingpang mensim la ne haka jingpang haka men let's say kipang mensim namar kano ka pop ka bakile let's say kim yo thia kim yo dem kilong jinjar ka jingmot ka jing perkhat ka jingap pat ka jingap pra ai hasan la ne pipang pilet la ne don ki bapang ki bahitom na ki bahin ki hasan ki jong ki ba kim ila sho hi ban yo ya ka jing khia amen te lada Shumat benda na example ngai pi lada don na pring jong pi hang ni kiba don hakano kano ka benda jong jing trot na example shwa na ka benda jong pi na ma ni ngimtet ni don ka jing trot ayu ha ka jing yem ka jong ni te lada ublei udang la hi ban pen kedo ye pi dang don hi ha ka de yeng ka ba khot ka ba kentang ka jong ublei ka ba pin duai kum ne pin duai ya ka to ka benda ni ka ba pimla pi ha ban duai kum ne ka example pi lese kanu ka bentar nganam nyo perteng kata ka bentar ka pitrot hai pitrot ngamtep te pindwai kumni ke nabar ublei ni thoi pi uju ai ka mon balai loi ya kibriu bat em hani ha pertai ai ka mon balai loi ujet ka ba haru kadon ka ba sniu kadon te rai pi pat pindwai kumni ke pindwai pindong try wanam ai ya ka mon balai loi ya na henry to hukum yang dengan la. Nama nangit hui pi mau ne ba ublei ula hukum yang kata bakan keren beriu bakan kata kalak keren beriu, amen.
ublay ula hukum ya kaduriau bakan long jai bakan duriau ru kala kongo te pin duai gen ya kadu ka jing tron ong trai walam ai ka mon balai lo ya nga la da me men chu ai ya ka mon balai lo ya nga ka mon ngan nom la henry tu hukum ya nga te ngan sala nama la da ya ka kada kabadai tangkap rat kabom dondori mat jong ble kam dondor mani dei mani ba dondor mat jong ble te henry haba hukum kala long wat kamarian hi kala ko ngu kaduriau kala eryong kala ko ngu ya te mangale kat notam la da me ben chu hukum te ngan sala mani thoi pi shi spot person pen sala te la da don pat kita kibriu kiba piu I kita kiba hi ki jong pi kiba la shu ban duai ha kata ka bentan na marba shispa ka jinglong men sim joki kala yap te na ba bala yap ka jinglong men sim don shu ka jis ngau tho na pi ki ba pang stroke ki don ki yap tang hi ten ki dang em ka ki dang don te jis ngau tho te na ki don kibriu ki ba la yap pe shispa na ka ba shispa ki la shu ban ngau tho kamot hatan iwe na yeng joki iwe te de ban don pe la kum no iwe de ban don mat ita iwe induai kum ta hi trai walam ai ka mon balai lo ha u la ne haka hare tu hukum ma me tikin sala tingan it hoi pi kini ki priu la kila ngop hau drugs ne kila ngop haka kya ne haka kam auria ne haka bam sat ne ngan om ye pi la da pilong kita kiba bet shisha ne uble unjuba bet la pi bet ma pi ne utu priu la da ulalong sakat no kon no un bet namar balik namar om dei te da ka hok jong u om dei da ka hok jong ah dei da ka hok ka jong uble ma namar ka chi ka jong uble ko ang uwa ni kita kiban penyeng ya ka jingker ba da don tang wei wan penyeng ya ka jingker uble un ma penjam te utu priu te kiba hing jong pi ne se ki don hak no ko ma pop ka ba haba hi pet om ilong shu ting ting pi leng ngop an pet ye ki ni ki priu kiba la ngop ki jingop kiba sherkai han rai ama kilai ne thu ye pi katu kam dei shu da ka bor ka jong kitu ki priu kam dei shu da ka bor jong ni ki nong duai han rai dei na ka rukum nang jong ni bangin duai bangin chu ye tho ha u ma upat u ba la tha hi u la te na ma uble ka ni thu ye pi u priu pa sakat no ko no u la be ban ban em tu priu u la be ban kla u ai ka man balai no tam bala ngi nang pat ban duai kamot nak ka ta jong kitu ki ban nang ban duai uble bu ban kla kai te na ma kata ka hok ka jong ni is no tho ba nim long ai ru em han rai david uble na ma kata phin duai kita na kam ta yala ni ru hai te jing trat om ta wan nam ai ka man balai loi na ma da ai ka man balai loi bon sin ka do ka klan palat ba ka man sim ka trat han rai la da hin shu ong duai ho trai tu hu kom ya na te ngan sala ngan ong ya pi hispa na ba hispa phin la ba nam dai dei ba duai ru phin ong ta tu hu kom ya ki te kin sala te kan ong ya pi kin salat bet man no ba don ha nu ko ban ta ru ka mo kam the ka don bet ka ta kalat ka ba pelat te pi shule kum ta ba hispa na ban ai garanti ya pi ba phensa yo ya ka juba ke ni ka ban ta na ma bon ha ngali yo juba ha ngali ka ban ta te ni pe chu shu Matthews ka nong ba san du khat ba han riu kiba tengan bat kiba siang ni ko na ba on pendap ye ki te kabagrang mangi kum ki breu nim ton hok ai ru em ni klem yo ai ru em da ko hok ka jong ni paro ka de ko hok ka jong ble than re ka ba don kam ka de ye ni ban le kum no ban chu sliang ba chu thrang ma kan mau ha war za khat lai na ma ba la thrang pa uble pen yi lu pai ha ki ai bar khoi na ble na ma ka bai pun ru ngara puli ta kan dia te na ma ngara puli ta kan dia te kum no kala ban ai man sini na kan la ban ai man sini ma ba ngam patit hadu uble pen pai na ba phadi ban puli chu bon ni ka bai ban ngasa puli a ko le nong hisi bat ngasa nang lak ki ai bar khoi te ha ba ngap pat lak uju pen pau yang a hai ji phok sniu ba da ba ngap liru uju ba yang a ba ngaju job no len ba ki da ki jing pen pau te don kam hai ke ni jing thrang pishu thrang ba phin mai da se phi don ni ko mun sim jo jing pitar phi ni ban siang ban light na ka jing pitar phi ni ban om try na la thrang
ba phim la ban yai sha phi de ban thrang ba phim long ki bri ba la ban yai sha tam ban chu thrang kamun ma upat pun penla e phi amen ma upat pun penla e phi da ka ba phi thrang ba da ka ba phi ong tu hukum yang a tengan sala man ong e phi phin la ba na ma la dai ka mariam ushu hukum kala long yang ni le ka no tam de hen dai phi ha man nang man du wai ba phi nang man ong e phi kan no sha ba ji ku khu na mar kata ma ong e phi ba la da phi yang den man ong e phi ki jing ten jo ki ba e u ble un ai phi ka jing job dah kembak nai thui pi hau ar hajar ar kuai kala don ka jing tenjo ka basir khai ha ka jing ka jonga bakat kata ka jing tenjo ngangai kanom ja shu hi ha ka jing ka jonga bat ngala job ye kata ngani thui pi om dei da ka bor jonga han da ka kembak ngala job ye kata hal ta ka stat bangala snu jinja da khandai banai kata ka jing tenjo kala ya lanti bat men stat ngala duai gong atra da mem ai shu ina ka jing job ngan sale du job ben klempap ngan sale du job bat ha ka step ule da ka kamba bat nga sayo e ka jing job ngan ong e phi ki jing ten jo ki ba phi sno tho ba phi la shu han re ngan ong e phi tang ba phi chu thrang te ba phi pen sno phai ule tang ba phi chu sliang ba phi le ke ba ngan ong e phi ule da ka kamba na jing job e phi nga ngal de ma ka ta men te ka tu ka kamba kawan kete ka hok ka jong le kam desu ka hok ka jong na ma da ka bor jong ale ngala tit ba ngala pop bet ngala hablet be cheru jok ha u snam amaza ra kuwe te henre ule ka kamba ba na yo ya la jing job na mar kata pidon kam man sliang tai ek ba ha te kawan ule un ai ka hok ka jong u happy yaman ini pet shu hebru kala nong ka baning kong ka khat ka pidai hop bat mela isi ya ka bom hop namar ka tau play jong me ken ula pensle ye me da ko pniang ka jinkman tam ni ki par lok jong me u jisu de ba in ka hop bat u ba isi ya ka jing bom hop namar ka ta la pensle ye u tam ni ki par lok ki jong u te la da pi kwa ba ble un pensle ye pi ko ba pensle ye fra jong ni pi hapan long kita kiba isi ya ka pop bat ya ka hop bat da ka bang ong gi pi pan bo no play ka pin yok ya ka ta i jing thok baret pi de ban kia bat ya ka ta bar ro ka mod de be da ka hop ka jong play de da ka hop ka jong pi pin sala kai man yok ya ka jing pun sle man yok ya ka jing kmen te pi hapan isi be ya ka pop hi em ka baret pi hapan isi bat pi hapan pan bo no play ong nu tra a boring nga bangan isi ya pop hukum yang ngan isi ya ka pop pian e ban mi be mentai ke ni ke jing dua em ngan ong ye pi pen salong ki bri ba janai naman nga men ki kisni masuk tho na sno tolot pala den reng ok to hukum yang ngate ngan sala ba pitep tang shi duai kum tan em ta ba kata ka jing duai kum dei ha ba shi duai tan ne shi to kamu ha dei ban don te ka jing thrang na ka do no amen ha te ban mi na ka do no de tang bala mi na shintor ka ba shi mi na shintor an ka to jing duai tang hane hasa ru kanum ka pre kanum kiu hi re shabne re ha ban mi da ru ka mensian pi ha ban ong tu hukum yang ngate ngan sala dengan ong ye pi pin sala bet ka no ka jing plot ka badan pi duai bet ye ka benta an ong ye pi pin sala na mar dan re pleng bu we bre dan ru bala wat you we ikam iba ha dan re da ka bor jo u bola re baro ka dei bet da ka jing pelak ka jo u da ka ba pi shu frang pi shu sliang pi shu pan bor pi shu ong hukum kala shu long be amen ini bet menta probot sau kat pra Henry kalenti ubahak kalong kum ka jingshai ka batanshan ka banang tanshan hatu ka bajanai ka ski ano ye pi ki bre ki bahak ki bayo ikan ka hak da kalenti ka jong uplay da ka bakila nang shisha ban wa ka hak ka jong uplay da ka bakila IT lot sha uplay kalong kum ka jingshai jong ka ski ngani thui pi update ta ba ka pen ria ya ka jingdum te Henry kai ru ka jing saat amen te habas saat yo men sim ne man ong ye pi la da pilong ki bri ki ba hak ne e ber khoi pilong ki bri ki ba hak ki ba shida ne man ong ye pi ha ka no ka jaka ka ba pidan ne pilong ka jing ku
nama hawan ke jing saat cuma benda haba ubri upejak uyang ru dene te mereka hawan ke jing saat kawan mensim biang te no wi pi haba no no janga ka pi don nar pi long kita kibrio ki bahok ka pi ai mensim ni kibrio pi long ka jing tengen pi long ka jing ku pi long ka jing penem da utrai pi long ka jing penem te ka bot ba ka long ko kordor haba long kita ki bahok but kiba yai tenshan hadok ka ba janai ka sni kini kibrio ki bahok amani ko epi ki long shisha kum ka sni nga ai mo yu ble ka don ko kibrio ka yo ipau yang nga ba nga de ka ta ka jak sni bat maka bat manga long ka ta ka jak sni te ka ba syak kibrio te ka mo ki yo men sim kibrio te ai ki ba ni long kum ka ta ka jak sni ka ba long ka ta ka jing shai te ya ka ta ni yo ta ka ba ni em ka jing em ka ba hok da ka lenti ka jong trai te pi ju lap ne ne kini da ki ne ku thia jong pi la long sma la ngau kum to da pin chu le that ha ko ba shit ka sni ka wan piang ka jing sma yu bi pila ju lap ka ta te ka bot ku priu la ni ka priu ki parlok jong pi de se ki lang mop ha ka no ko ka pop ka ba la sma han re da ka jing de parlok ba pi kin salok ba ki ba sma yu bi let's say ha ka ta ka pop ki priu ki la isi tang man chong mar jan ro isi de chumur kum to da de le ki to ki ba sma jinjar no no bani shong jan jinjar ne te ki don ki priu ki ba sma pop te ki priu ki ma bani shong mar jan mar shong tang shi phang ar phang la tin si ka no pho ka ti chu that em man shong lam ba ki ta la pet jinai te han re len ba jong pi la pi don ni ka jing shai ne mi ka hok ka wan ka ta jing tin chan ba ki priu ki ba jing yu tong no no kin salong pat ki ba yu bi ba kin salong ka jing kur khu te para por ni ban long ka jing kur khu ki priu ba ka jing ka jong play ka ong shu shu kum no ka ong proper shi phon riang ni pa ki jing kur khu ki don ha ka kli jong ba hok ka mot ha ong ha ka kli jong ba hok ka mot ha ka jing im jong ba hang te na mar ka ta ya le ban be sha ka ni ka jing hok ka jong trai ngan ong ni pi ba ka jing kur khu ban don ha ka jing im ka jong pi ka ai mo sha trai ngam sno sa rong trai ka ai mo tra ha ba nga wan shani ha ba nga dang mi na ye nga dang khuslai palla ta tu ka ta ka ji khuslai jong ka ba ngam tep shoni tep ngan sum kum no tep ka kum no tep ka yen ka bangan yo tep ka ban long no ngadang khuslai tep ka lai kum no ngadang khuslai hen rai ka wan ka sur ka jong trai ka ba ong nga kum ne mi dang ne ngala kum kre ya pha ka jaka ka ba bas pha but ngam shem la kurdo e ru em ngadon ha ka de ka jaka ngara ka jing sok da ka jing men ki kampa ru ki ja shibon ha ba jing ya dan di ka jong nga te na mar kata la da pi im hi ka jing im ka ba hop ne em ka ba shipen snow ha ba yu play da ka bor ka jong play de da ka bor ka jong yi mano yi pi da don ha e ru pin so na na perkat ngom oh hayeng i mete kumbaju ong gitu ki bahayeng junga ki ong mommy's hotel mo hayeng i mete hendrai hu da kam enjoy bhang ni sani ya bang bang san ben kasni ka janang bang sani ne da bang stay ne te bang bha ba shading shang oh bang kat ka ba shat ka ai ru shu enjoy ben om jun dan ka ta ka bang mim jing yo ban bam do man kasni ba me tang ka jhor tang pa por plan tang para bang ja ka jing bang isan ni shu ong bet mommy yummy man bang ja te ma perkhat lo ni ga se mundur mo ka mi na te te ka ai ka ban ja han re ha ka jaka ka mo tra wela men ka piang be ke enjoy be namar kata shu im hok em him tan ka man khuslai ai ru e ba ka te ka jok lek ong shu no ka phat ka nyau ka ong ka jing kan mau ya u ba hok ka long ka jing kur khu ka jing kan mau ya u ba hok ka long ka jing kur khu example nanta kum manga mentang ala ai jing kran ngala bo ha pa YouTube let's say kani ka prothai ka dang sa ngala let no na kani ka prothai handai ki tu ki kenteng gitu ki sembo kenteng ki banga kran anda ki bri ki snap hadin hapuru ki long jing kur khu men te la da ki dei pat ki ba play ha YouTube ru let's say ki ba shu kendo mar me ru te let's say don ki par long jo phi ki ba kha no ki la let no handai ha ba phi ken mai ki kenteng ki ba ki tu ki kran ne ka ai man sim yo phi men te ka kenteng jo ki ba hok ka lo kum ta te parapor wan chupan mi ki kenteng ki bas niu ba ha ba ki tu ki priu kin kan mau yu tu ka kenteng ki bas niu ka pikran kan pen thang yaki te han rai phi le ban kran ki kenteng ki ba ha manong yi phi le se man ta phi ya kan do kum ni kan poi ko pa phi poi no sha poi le jaka ha ki tu ki kenteng ki
jong pi belong jingkur khu kan ai men siam ya kita Hebrew men te ka jingkur mau ba hok kalong jingkur khu ya ki wei ru om dei ta ba kalong jingkur khu tang ye pi hale kalong jingkur khu ya ki ru maybe pek Matthias kat lai sau lai ai san Anda kunta ki ba hok ki ne tin shan no kong kasi hakai himau pa jongki tengi i hanni batang ki ba hok ki ne tin shan hakai himau jong ble namar kata pi haban duai kembang ong benne ong utrai hukum yang bangan long ki ba hok bangan yo tin shan hakai himau jong ble namar ubom hok hi onnam yo benta hakai himau jong ble man kakti ka jong ble ko ong kumno ubadon kishkor ban sneu to un sneu namar kata kila yo egini jihi kai ka ba pinch ong we kumta hukum yang te kan solong man ong yepi kan long ben te kan kot ye kan ge jikran da ko ge ji to khana don to we khna ba ha to khna ba ye ha yu play pula ye yu play da ka ha ko jo play ba kai ka ba ja te ujulet ban khai da ka len na ko we ka jaka sha ko we pat ka jaka te ha ka si ula pet ye ka len ju uang ba ni kali ta kala i long jotte te kala ban ngamru kali te ka bhai nga ba ngan chong si am ta ka si man le tho ding no sha klau bat ngan shna no da ko we pat te ula let ken sha klau ban le wat ya uta uding algam mo shnai ta ka len te henrei la lak no uslap ba la lak no ka mi ujalan ti ra klau Bat habo jalan tiah tak klau, ulah zaman puslai umi thosho banwan thai ru chien, hab deng jong tau slap uyat rumah chani chatai bat uyu I koi ke yen kudan hata hab deng jong tak klau dan koi ke yen, te ulet pan yang basah to ay yang basah yang aman ta shibit nama bang lah jalan ti, te tau temen ruang hoi, ali rung nama ba mentai baslap kumni te kumno hipin tiak shaba rung, te dalam rung lah ay jauh tau temen. Lalu aja kadang kue ke teman balok mau tahu teman tekin peran hirashi kentian ru tahu kita baru arbut curious nabe cara sibet kila ya tiap te uni ulang perkat aku ada ni kayak ale gini diberi bisus nabe jaga jarum su ekran tengah ketahi ke por buang rung siapa te la rung siapa kelam keran shi kentian ru kata anak ru kasih snap lok ru snap mau nak coba tiap kata kami unggal asu tiap kita pok kendem asu snap cara ru kayak kapan jaya Mentah kami, dah sibet dalamit, syukur kata Allah kan, sulit pet hata pasindok, sulit pelik dan kita itu piang yang kan, kasih tak mentah bakle juga kasih orang gili pom cu, si senang mentah, hana lajak kan, lajak di pet lajak, latem hawa perkat, sashau hiak sau tau Allah kan, ulat sibet tu piala orang putahi, pas senang tahu lajak, liru lagi ulit pet uang ulet lang ta uru la ja no nang ta ja te poi cha ta ja ka la poi ha ta ka poi ka ye ka ye si la poi ta ki le to e te ki pliang rupa ki le pa ja ai ta te ura wan lap ke ta la wan lap adi uni wan poi le ne te ya pet no sa wan lap ke ki bre ki tra ja to ka bang la mo to yin si te upat ulai ni di jimbang di babang tu bang tau mah yang tiak kai no shwa shipang tu tiak kai dalam tiak kilawan kai kita gibreu dalam kita gibreu la ong lalap mentak si nong tu ong lalap mentak si yang nong tu bajuan tu ina kan yang sien henry uni tau nong tu dei kita ki anggut ki bahasa itu nak kata yang teu la pensung thong ngam thir manga henry mana ban ko ngu Kinam ko ngu, tegi klem ko ngu, tegi om, depan ai ka saja, dah kabale kumno, dah kaban chupasi yu. Te om, depan ai ka saja, dah kaban chupasi yu. Te ya wan lot kibriu baru koi banyak pet ken banyak ban pasi yu. Te la pente yu kum ha kani ka ding am ka bahe, kata ka ding hu ka de kum ka tahi ka ding ka hu le wan ma hu kata ka ding ban shnaling. Te la te kani unang ni la te nak tiru la te hadir no topat uang ken uang chan ai mo
kata kajing kuat te ban penhun ni kini kibriu shua ban yap te tengah kuat ban pani shua ban yap te ai se yang kata kowe shua ban yap te wong to skim wong to pan me kwa yu wong shua ban yap ko ban tak khadu itu pia ai kan si sedai wong gili pom jangan macam lapai senam chata siapa wong temu ban le sta si yen apa yang kita pakai mau lebih di kusut mo te nggak apa yang nasiin te tak tahi kalau dia mulai yok kan mansna lin te henry uniu priu nama uniu bahak nen nado kata kasih ya kata ketupian nen bukan tenan kampak lah utrai bet kum baju utrai ulet bet man kayi kum ta bat ulong priu pada kau te kayak jadi kai kalau hiu nang ni kamu nada kini priu bahak nen haka senjam bagi nongson kila kuban penyak ya kian uble pelat aman uble pelat bat nama uble baha uklan le unta henry pi mana batem sepau barli utu bahasa apa malki ubah kelaskan utu sudah no buka mais pak bet dah kabah kelaskan sudah to bena yang beliau tu uniru nada uble bapap ulai yo itu tu pia sudah to beken kembali to gitu ki arngot cilok kisutak itu kutupia kisulit to be bakal ada wahnya podcast junyi kubardi ma utu bahasa apa malki te ule kum tau sulit to be kum tahan re une ubre uklam penan kambak la ya kata ka jingker ku ka ule ula ai kalau kum ka kambak kan yo kata ka porman te niru nginom shim ka bute ya ka eke ule ai ni lesu ai no ka gift hani nginom penan kambak la te kata hari habani snow dan kamu tu ule kita bagian orang ye pi la pi de ki bahak la da ka de ka sni ka ban chim la ke jim jo pi ha zrenga ne ko e pi ba ka jim jo ule ka na ka ti ka jong le amen te namar ka ta tu ule bahak pi klam yo kan man pen yap yo ba ula em ku ka jim ka bahak te tong em long ki bahak amen de ro e tra sa na ni ro ki ka